Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Pi baru kini gilong ki khubor bam ta kasngi. Ka kongrona khemdet MDC ke NPP na nongpo kelawan ra e kejingi kren mang tingka hador bar mang tingka jongka ke HADC men ha kasngi ka ba ar ban ai jingi rap song pisa syaki school primary bat yo jingshai na ka EM ka babat ikatnat puli puthi ha ke HADC. Ha gajing yatai ya kabha kamiat jong ka puli puthi ber gajing mang pisa ka executive committee ya ki school bamyo jing yaram ka kong ai ban Dublin Eveling dot nonglan ka yathu ka executive committee ka syong bishar biang ya gajing terwa ban kmi biang ya gajing nong jingman ki school primary ki badan hapo upod usam ka council ka executive meeting ke kular ke MDC nongpo ke kongrona khemdet ban khmi biang ya ke jinglong jingman bamenta jong ki school primary kat kum ka 6 schedule jong kari ti sinchar kari kala kular ru baka executive committee kan sa syong bishar ya ke jing ai jingmut jong ki khon halor ke jingdon kam ban ai jing yarap song pisa syaki school primary ki belakar syani gani ke jingkeli ki kentup ya ke Kongres Mary Kharpuri uba Ricky Shulai MDC Laban bat uba Tita Starwell Khan ban khmi biang ya ke jinglong jingman bamenta jong ki school primary kat kum ka 6 schedule jong ka riti sinshar kari Kaya day bat ka financial assistance to primary school ka long plan nga kan mau bahag ki isi ki pamenswa ko po nga kata arajar khat saw hadu ar hajar khat khandai kadon ka jing panmang na kaliang jong ka isi ya kan ka financial assistance ka ba life nriu ha nakabanta ka wait pakaway ka nakabanta ki primary school hato kane ka isi ka don yang karkom perkhat mai halor kane ka benta nakaliang ko jonga nga ko ban pau ni kong ka chisungu iblay sa isin pat ngila ban nilum kani ka council pangini don nakani sngi pangini tay pat ikajing don kam jogari pakachat penrio pangawang kublay shubu ni syangkuno badan burom paja baro ki member jongka council ni bro kowe ti habai day baka jingli ki ikong mo hangni ong pakani ka supplementary ka jubab ka bangila ban ikren hakani ka session ni ka department kan sapan create katkum ka record ka badon Master Chairman sir katkum bangatit lada kadon ni em kata ka record re kani kalong ka banga layo ban ai sya ki primary school hagatu ka por ka jonga ka balong life nreja nga syukwa tang pantip lada kindang continue ni em ya kaneka jingerap yaki primary school katkum ka notification yaki primary school la shimtino daga soka jalana du usnem khat khandai spa prapsau ka KHDC klastang ban ai ka jingerap shiki primary school na du new financial year aja pra aja khandau hadu menta bat kalabu jingmang ru katkum ka jingdon pisa ka office kani kalong kum ka jingerap yaki LP school ki bompat yo jingerap na kanu ka scheme sarkar jala bah kini kisnem baladep ka jingmang kalakiu syaka absan laktingka bat na kabenta usnem arja absan kalabu absan lak bat ka jingpenlut kalong baro khat arlak absau hajar hadu menta ngaru nga skwa ban kren halor ka jingkren jungi kongrona long ing kwa tang ka jingshai te hakatam ka balale ngi juyo ya kalai pun 2000 tingka teka isi ka bamenta habangi hakate ka budget ba kamdon ka jing mang pisa te pinang continue ban aine pinum aishu tangkat ta bangin shai ba pin aine pim aishu ye kaniru ka isi kan sapel bat ngin sap kham kren khampnya on dalade ka full budget session songkodor badan burom naka jubab jong EM mentan na yo suba haka financial year ka baladep ka bankut menta ka jingmang ya ka education ka don afstan lak den rei la pelut tang hat arlak jagamut ka hapo jong kani ka financial year menta ka dangdon ka pisa ka basa sakumba hat arlak steng lani hat lailak dengan kuat bantip nakaliang jong EM idon em ka jing thu ban ai ya kani ka pisa ka basa hapo kani ka financial year ya baro kini ki MDC ki bamenta na fraila da file kum ta kan
Kan yarap sibun kamtam gini MDC bertemai pindang yo lat mentah po kan financial ya kan kepisah bahasa. Hai, hoi keningin sa decide mo in sa shim karai da ka isi brokoi. Syukra berburung kapur kam don syu kadon stang apo kalai kui terik dengan kuat ya ka assurance nakaliang jeng IM dan nakaliang jeng CM ban penpau bala kumnu bayakan ni kepisah bahasa ban ya pialang nak bentah baro ke MDC. Lain juga mas syukur dan buram jika ni kepisah kadang kesak na so pangidiman. Sim ko makalat ka benta ka jungi na mata ban ajing rap yaki. Khatam di school kiba misal yo jirap na kono ka department tinggal so kan ni ka bentangin sim bangin beteng ni ka kap. Songkonor badan buram ngaru ngasu bu jing kerpat berit lakaliang kajonga syaka isi beridon kini kisiru ngelawan syakoi kasnong banganum jer kerteng ba ka school kamden na ka ben bansyong ngamtip beli kiwanwat yang syadu chapo lapan ring amban si bangalik bangan jungo ngadon ru kidur haladi bangason tang ka ben bansyong rum don tingong laka isi ka simkhya bakan ai kumbaju ai kipur ki balik kane kan yarap ya ki MDC ki jongi hi yang i boro arpu kendai ngot bangin yo ban bei pisah kendiat alis bakin yo ban pendon kam hakata ka benta ka ba mo ka jinge ka ba kisem hai ni por ba menta kublish bun Syongknor badan buram ban shim benta abede bat kani ka jingkeli ka balawan ra de MGC badan buram na nongpo di nakaliang ka jongaru ngayeng hangi bat banga kwa ban yasmo nakaliang ka jong ka isi ba hoj ya kani ka grani ni la juai be katkum ka mo ka financial position jong ka council handrei pat katkum ka jingkan mau ka jonga banadu arajar khandai ka bangala long kum ka MDC nimpa judo ya kani ka gran ini bat na snow banong hangi baki babon balang ki constituency baper ringkat ba ka constituency ka jongaru ki school ki bamyo jingerap na ka sarkar ki bashu lese depend hi na ka jing yo hi naladi bat kabamla ban kot se ban siu ya katulap jong kinong hikai tengang scam ba ka isi kanailem ya ka assurance bangas ngo bamde ban kensing ya kani namar kani kalong kabadon kam kabanyarap ya ki school shanong kendong bat sa kawi ka jingkeling ako ban bu hang ni ya ka isi bat kam kami em in charge jong ka education lada idon em ka jing thmu ba ka isi ba lese ban ya kundiang sa sisian namar ba kani ka subject hijong ka council hidon nem ka jing thmu ba lese ka ba ya kren bat ka si government ka ba ya kani ka subject ba ngin yo biang sa sisian Ti habang ipet na kani ka para 6 mo da ka bajuba pi mo I congress pat iba Ricky ti katkum ka paragraph ka banriu jong ka 6 schedule ka aibor ka district council banseng ya ki primary school kata kala banlong bakila banseng ni national ni penya ki primary school ki dispensary extra ka penbiang shishu ban penklan na ka benta ka tien hakarukom long ka bagi primary education ki laban ai haki primary school hapok ka district nitip baro ba haka council session ka bala penlong haka arpo terek ubnai bahnyo khat khandai spa khandai puar ka ying dorbar kala deplat ya ka official resolution ka baterwa ban IT ya ka management managing penyat ban control of primary education haduk kapor ba ka ADC kan sadon hakabor ban shimbiang ya ka ju ka EC batmai kan sapet bnya ya ka khampa bat kiwe ki management ban control jongki school kita kilong kum banbu ya ka tien hakarukom bakini ki school kila ban penyat ya kani ka kam danghap banti bnya Syongknor badan buram tangkawe kabangakwa kabayam in charge jong ka education bapin ai lem ya ka assurance kabangangala bu takmat jong ka yeng kabas ngobha kabaya kani ka grani ni ngala kali ya pimene ba amde ban pendu satya Naga
Yang jungi kong isi kong bang la penpau men ba ka ki school ki bang chimla yo jirap no i don kam ka jing irap ni kmi na yang jungi ke MDC ka ni lain na kalian council dia ka bade ni ke pisah ka badang sa na kalian ke jungi nyai beteng ban ni nyai beteng ni ru na ka banta ki sistem di banwan ta ka banta ni jing rap ki school dia ka bade pat ba ka tu ka jing kwa ka jung pi ha ka bade ba ka benta ka ba kumdong ni kun kini ka benta jong ka jing shimno ya ka LP na ka disconsult ya ka soka jila ban kmi kalau dia ke subjek kau ini pada kebentar kau bala bon teli kisnam kelas tengah council dan kalian jungi ke council Sofia nak kalian jungar kau beri ban pej apa dia boleh ke putih jungi nak kalian jungi ke council nyai ni kau ngak kau pengilak malang kelang ngin bud din chua ya ke ai bagi isi ke beri baru ada duk menchua ke steps ke bagi le halor kali ke subjek dia halor dan ngila yo ban compile ya kata ke step tikin bagi ni isi ke beri dan kalian jungi ngin sapet pakai ai ke pengilak penyelek rekat lang dukum kayeng